Hak kubor ka bokongsan ka Jingiateh jingis ngautu hapdeng ka United States bat ka Iran ka lawanra ya ka jing'e ka bakraw yung menteri rang badu ka Israel u Benjamin Netanyahu. Kinong pet benia san perthai ki ong bakani ka jingakut kal kata ya ka dur pat ka bor san perthai jong u Netanyahu u bala jupen i yala die kum munong yalam u bala bante lakam ya ka Iran bat u badon ka Jingiateh ka bajan bat ka Washington. Kat kum ki jinga thu khubor u president jong ka United States u Donald Trump ularai ban penlong ya ka jinga kut bat ka Iran wat hapdeng ka jing persya jong ka Israel. Kani ka jinga kut kala ban plilat ya ka jingwan jinga rap pisa bat jingbay tingka ka bahe ha Iran kat ba ka sorkar jong ka tay kari pat kadang ne kumju. Ka jinga olum jingtip kipin i ba ka jinga day hapdeng u Donald Trump bat u Benjamin Netanyahu kalasdang ban kala. Hak interview pat ba utrom ulapen pau ya ka jingbom sngohun jong u halor ki kam shipai jong ka Israel ha Lebanon mat ulaken no ru bakatu ka ni ki jinglet thma jong ka Israel kilajan pen pulom ya ka jingakren ka balane Islam bat ka Iran. Utrom mulong balada ka Iran kayo ya ki atiar nuklear ka jingim jong ka Israel kandon ha ka jingma ka bakraw. Ulong ru ba ka jingakot balayasoy kan khanglat ya ka Iran bantay ya ki atiar nuklear ha kalaway. Ha Israel bun kinong yalam san perthai bat kinong kersan jong Netanyahu kilapen bau ya jingbom sngohun halor kani ka jingakun. Donru kinong thok khupor bat kinong pej benia kipalaken no ba utrom ulai no ya Netanyahu hakapor ka be tam. Katu kat ni kinong yalam liang persya kilaken no ba Netanyahu shem lalap lupa ya kijingta jong katma bat ka jingakut ka bandangwan. Kilaong ba ka jingkiu dor jong ka pniang hak perthai bat ka jingkhang jong ka Iran yang gelenti khai pateng ki bakongsan kalabu jing'e ya ka Amerika bat ki perlok jong ka. Wala ka jingkren jingasuk kadang ya chakmat henrei katma ha Lebanon kadang bateng. Ka Israel kadang penyat ya ka jingkhanra persya ya ka kenhun Hezbollah ka ba ka Israel ka kenno ba ka dai ka jingma ka bakraw tam ya ka jingshangan jong kari. Hakini ki jingya kan at dagi hajar ngut kibriu kila du no yala ka jingim bat palat shimilian ngut kila sya pen kenria na lakishnong bat kiyeng. Kinong snong Israel ki bat bun kidang kershan ki kam shipai persya ya ka Hezbollah namar ki jepting ya ki jingma ki bala banmi nakatai ka kenhun. Wat habdeng ki jing persya bat jinga kren pat ba u Benjamin Netanyahu ulapen pau ba undang yakun haka election ka banwan. Haka jingalang bat kinong thok khubor ulaong ba undang yakun bat udon ka jingkermen ba unjob biang. Ulapen skemru ba ka thong jong u kadanglong ban pentikna ba ka Iran kanomyo setia yakit ater nuklear bat ba unle ya baro ka padon kam ban penulong yakatay ka thong. Kinong pet bini aki ong ba ka Jingiateh ekdin hapdeng ka Amerika bat ka Iran kala ban kelalong kawai na ki jingjia kong santam hak san perthai jong ka Middle East hakini kisnem. Henrei kala buuru yo Netanyahu haka kerdan ka bae namar ba uhap ban penne ya ka Jingiateh bat ka Amerika kat ba udang persyang ban penhun ya kipat ba bat kinong kersan hapo Israel. Kisingi banwan kin sepin i lakani ka jingakut kan wanra ya ka jingsuk ka bane lani kan nang penjur susu ya ka jingakan at hakathan Middle East.